ke pi mo nga non sedang dot di grup D ki sweeper ki cleaner ki pion ter ki ha bang poka grup D ti jingkli wi balong basok palawa mo pin interview ayu te ya kita ki bathap kam sweeper ke ibin kali te atau bin kali bin jusarieng ngam sudan nongrem kata ka interview namang kam sweeper habala kalabian ka qualification lapidan kami kata ka experience certificate pan ka experience certificate bagi driver ru bah grup B ki C ki ham tikini ki kam kim don kam me ya kata ka personal interview kumba na do aja khandre ko sarkar India ko ba ka personal interview don kam tang ya ki post le se bang don kam ya ki candidate bagi bisari ka personality ka jongki ya kita ki kam le sing ya hapan khon ban personally pada ban interview ya ki candidate ya kiwi ki kam ki bamdan jumut kum ong jer tengah mana ki sweeper ki pion ki mali ki driver ki LD ngam tarai kan don kam shu ya kan ke personal interview ban kum bakalong mentahi kasai kerar baka personal interview kadai katakalan ban tep tu ya kiba itu jong no ki ban kabor kadai kalan ban pan pisah lagi pajba ban aikam ini tangga tahi takasong pada haka sarkar ban kini ki indru phawut ki jongi ki emeli lada kiru kimdan benda ban politicize ya ka jingi okam jong samla kidai ban keren ni ka benda nambar lada kiskam jar kamot kiru kidan benda ban politicize ya ka employment daga bathep tu ya ki kattu kat ni kinong kerjaan ki jongki na ki konstituensi ki jongki kata kala asai kedar tengin kemil inti ya kaba kamu berasa kada jong sarkar bat jongki nong ikmat ke jongi makin keren ya kan ke bentah